UMLA barim kemelim ba hamla doling hene kesni ulalet ban pli ke yen dor bar jong nong pure kumjuru ki kamera kelas jong nong pure secondary school harangkat ke jingdan lang urang ba snong ban babi dekhar bat kiwe ya kete ke yen dor bar lasna na ke skim SRWP jong usna mar hajar arkhwe hadu ar ka balalong shipolak kat ba ke kamera kelas pat ha ke jingmang pisa ba nyau pen sa polak tengka habakran siki jingelang uba hamlen u ong ba watla ula syaram no henre yai beteng bantre bat syakri ya kathan habaki no yalam snong niki school kidan kam ya ka jingerap jengu bat mentara ski wan apo kini songjong hi nam taki art ki dal kebarikan kalau berlala bantli ya ka non-pure secondary school atli ki classroom ya ke ba lapinyo akdor ka ba nyu laksa hoja na ragam but ya ka ni ka yin snong community hall akdor ka ba hola number scheme jong ka interest kidi klong ki kam ni ke ba la pasang bantre na po ka snong jong pi but ki kam ke ba na jong ka snong ki tiap kam ha but kini ki orlong ki kam de barba skap ya ka jigo to pi kinaka school na skap ya jigo to pi kom kile lam shno lamna dei ba pi thoi ka nan tip se ber kam ka kamera class po school mam ke ladam dei ba pi kile lam shno ki ba ye thoi ga ber kam ka kom ti hol ka ba he an so ka ni ba red mam te no play thoi ga snow ga skap baru na train ka kam baga itana baga ji train belong ki ba ibit ki ba imya ki school ka ba biang ka ba si kamera ki isom arfo tanbul larung tigi ek sidong mata lai her ba wa ka belong si belong swa la itana pikini ki jipte ki di ka burom jongsno ka ni burom jwa ngai re tam burom ra ek skim ba ai jumpa to pikasno maka snong ke school kapan umde nam ta jong ba snong umde nam jong school snong nam ta jong kam jong pai pa tikini klong ki kam ki ba apni wa jong hi ba na su komen subon ba na komen skem ken long chi sha kita ki ji mentoy na ta ka snong ka school kan sai ki khna ki basta ki besan pam ki balong ki khlur mera ka de le ka matric exam ko bari kom terus baru kia pas nani pun opio. Ai bagus school kana si shishu iki keluar. Ikana ki balang basta, ikana ki batte betul play, bakina ki betul kor burung.